Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhun to aket bela thau kerpang dagi pulet ka Assam Halor ka Jingkhlad no unong ruai ba paunam ka jila Zubeen Garg hagasngi palei kila kem no yu Shekhar Jyoti Goswami ubade udukhat ka kinhun ruai jong u ba de ka Amrit Prava Mahanta ka barwai lang bat u kini bro arngot kidai ki badanang ha ka yash party ni ka jingle sngob ha ka jahan ha ka por badan ka North East India Festival Singapore ha ka khat khanai tarik nai lur achar pesan Hakapor ba Zubeen Garg ula khlat no hadian ka jingbakla banjingi ka SIT bala thong daki pulet ka Assam kle tho bakat kum ki dur khi bala yo ringdor hakapor ba Zubeen ulet banjingi u Goswami udan lang bat ujingi hasanda bat Zubeen kat ba ka mahanta kadang ringdor ya boro arngut ki pulet ki da toket haki hendus ngi bladap shwaya ka ni ki pulet ki la kam yu manager jung Zubeen Siddharth Sharma bat yu manager ka North East India Festival Usyam kanu mahanta hak baki niki arngut na keno baki day naki ka penlong yu Zubeen Garg ba unklat ka kurim jung Zubeen ka garima gar ka le tho ba manager jung Zubeen Siddharth Sharma bat ki weipat ki bayajan bat ka yeng ka sam jongki ki tip ha ba Zubeen udan ya ka seizure attack ni ka jingpang khiring hak baki doktor kir maham ba udeban kyar na ka bat ka ding kumta kala bu jingkli babale ki alami shagani ka jingle sngob ha ka bakila tip ba Zubeen udan ni kini jingpang ka garima kala penpa ba ka shanya ha ka an ba kan bishar kini ki saungut bat penpa ba ka kwa ban tip manu badan kti bat la dalap ki de ban shap ni shitom mardor kala